pynlem lyndang u Lamine Yamal ïa u Ronaldo bad u Messi, uba don samla tang 15 snem ka rta. Bad ha kano ka rta ba u Ronaldo bad u Messi ki sdang ban ïalang samla. Te paralok, khlem da pynslem ngin ïa sdang noh ïa kane ka video mynta. Te mynta ngin ïa phai shuwa ha kaba ïadei bad u Ronaldo. U Ronaldo u sdang ban ïalang samla ha u snem 2003, mynba u dang don tang 18 snem ka rta. Bad ka kynthei, peit kane ka dei kata ka kynthei mo, kaba kyrteng ka Jordana Jordal mo, peit, peit. Kane ka dei kata ka kynthei kaba dei ka first love mo jong u Ronaldo, peit. Te mynta ngin ïa phai pat de sha u Lionel Messi. Te paralok, mynta u Lionel Messi u sdang ban ïalang samla ha u snem 2007, mynba u dang don tang 20 snem ka rta. Bad kane ka kynthei kaba kyrteng ka Antonella Roccuzzo, kaba dei ruh ka tnga jong u haduh mynta mynne mo, kaba dei ruh ka kmie ki khun jong u Lionel Messi, kaba haduh mynta ki don haduh lai ngut ki khun, bad kita ki dei u Thiago Messi, u Mateo Messi bad u Ciro Messi. Bad lada ngi phai ha kaba ïadei bad u Lamine Yamal, te paralok, kumba nga ong naduh mynne, thew record u Lamine Yamal kum uta u rangïalehkai uba don samla tang ha ka rta kaba 15 snem. Te paralok, mynta u Lamine Yamal u sdang ban ïalang samla ha u snem 2023, mynba u dang don tang 15 snem ka rta. Bad kane ka kynthei kaba kyrteng ka Eliza, kaba dei ruh na ka ri Russia. Peit, kane ka dei kata ka kynthei kaba dei ka first love jong u Lamine Yamal. Bad haduh mynta u Lamine Yamal u la dep ban ïalang samla haduh hynriew ngut ki kynthei, bad mynta u don 19 snem ka rta. Bad katkum na ki report, u Cristiano Ronaldo haduh mynta u don haduh phra lane 10 ngut ki samla kiba u la dep ban ïalang. Peit, bad mynta u Ronaldo u don haduh 42 snem ka rta. Peit, kine ki dei kita ki kynthei kiba u Ronaldo u la dep ban ïalang ha kine ki por kiba la leit. Bad kaba khatduh u Lionel Messi. Te paralok, baroh ka pyrthei ka tip ba u Lionel Messi u don tang kawei ka samla, bad kata ruh ka la long ka kmie ki khun jong u lane ka kurim jong u, kaba kyrteng ka Antonella Roccuzzo. Te to paralok comment, kumno phi sngew ha kaba ïadei bad kane ka nuksa babha jong u Lionel Messi sha ngi ki paidbah. Te to paralok comment ruh kumno phi sngew ha kaba ïadei bad kane ka video. Te tharai paralok tang katne hi, ngin ïa shem pat ha ka next video. Khublei shibun.